Hai perong-perong ya kendu yang video tentang tewan teu yang bangala kum dilit no ikiti video ke bangala ju krenteng haga hagen pori belade namar nga ba kum ubru badun cinduna hendai nga dilit namar banga upload nga kren direct namar bang perkat halade simet lada nga kren ya kata ka banga ju kren ro ya ka banga mut ban kren chat hendai nga dilit no namar nga perkat bun sin namar ba yo ka kata haga hapilang baro kantam yala dir kumju yo dan bakren mo ten re yang mentang kren sepang gini di babla misteri amar kila shanyen ben hagi nong ai bila kantam kimali lani ki hesai pan mo te ngan kren kumni sepang kita ki malik kiba ai bila mo aba ki ai bila yaki neki nong bela misteri aba ki wan bela misteri ngon iti andai kisah anda kilawan ginong bulan misteri andai iya ka bainong ka jongki ki set pensa mo kamju poi ka por ba kinyo kata bainong si ka ha ka por ka babiang mo te sedon mo kum kita gijan balik ki pasien nyan ben iya gi nong bulan misteri andai ngon ipi bonsen ini ki he saipan kimju kin snap ki nong bulan misteri andai ngon ngom no aba kinong bulan misteri ha pakidon kam tam ka pisah ka hakapor bagi emergency ban ra shing ban ai shing lani ha ing lok kali ani kisa wai lani kidan kipor ba king khat ba kikirdu kikwa ban thit khaw romo henry ihaban ap ihaban panram na i prabama jan lani prababla misteri te sedon mo ki malik basu tulem na bentai ki babla misteri te kalau ngom tang no te kemut lada de ba kimla ban ai bela misteri kalong ka ba ba pengen ba tayo mo sisin ba ki he sai pan lani ki mali lani kino ki bala sim kat ting building ka ba he mo andre apa ki khot bela yano ki di ban tipin ba kinong bela ki don kam ya bisa ki di ban tipin ban ban kit kia kam tam apa ki khot bela ki di ban siu dep ya ka pai no sku lani ki di ban kit kia oni ki di ban tip ya ka kata ka kerdan ke jungki apa ki khot bantri kam ya ki nong bela misteri mo kalong ka ba sisa na mar ba apa ki khot bela misteri ki new ben bat ki kentron bat ki kim wa re ban ki nong bela misteri ba ki nong gitu kita dan ha kata ka jintri minat tri stom mo dai bon sin ginong bela misteri apa ki isit sem ke jing jan apa ki kim yo i kata ka pinong sni ha kapor kabagidan kam kadon kapor ba kilik panram nang no da kila yo pat kabainong sni ki ya ban siu no tang kata ka bairam tengan ong pi baro iwi ibatrai bela misteri apa pisem ya kanu kanu kecing ngasngu thu pide ban pan be direct na malik ngai haba don pat ki malik ki bom ai ka bai nos ni ka jong pi long ki pensa ya bai nos ni ka jong pi ngai pi kalong ka ba sha ngai pi te pet ngai pi kam tam ki malik don mo na pring jong pi ki ba pensa ya ka bai nos ni ki nong blam misteri don mo ki nong blam misteri ba ki long ki ba sha nyen be nya te ki malik kam tam hakapor ka ba ki don kam lani don mo kiba shushim wai ya ka building lani don mo kiba shushim ban pentri ya ka building henry haba ki pentri ya building baro ko building te kide ban la en ban ai bela misteri haba ki don kam ya ki nang bela te henry haba ki la pat kumno ki kwa bat pan shim ki kwa ban pen but nam ki kwa banเป็นเป็นบุญกรรมเนี่ยเดคำตามki kwa kumno ban shimti ya ki nang bela henry haba ki kwa ban shimti ya ki nong bula ki ban khoi ka bai no sni ki ban khoi kam tam haka liang baro amar pa bon sen ngai kini ki he sai pan ki nong ai bela